Kajing pun krek ya ke Christmas bat kajing pedang buram ya usnam temai arja apnriu. Da ka ilaka Saitsohpen rengkat ke Sohra police station kalong ka bakham ipla lengba kilat decoration. Doginya page syakmat lengba kan ni video. Hoi ka ilaka Saitsohpen hak jelam uba Downing Star kenta kum userda rengkat ki matebor bat ki isi member jong ki ilaka baru. Ki leyo ban pen krek lengba ki decoration ki lan ki ba itnat bat ki bla kring shisha ya ki nong jok kai perthai namar kumbang itip ba ka ilaka Saitsohpen kalong ke jaka pedeng jong ki nong jok kai perthai ki barung bami lengba kani ke jaka. Kani ke jing pen krek Christmas ka jong ki rengkat ban pedang buram ya usnam temai kala pen kendek mensim ya baro ki bayai lengba kani ke jaka bat ngi iru ya ka Sohra police station da ka jing sim khia bat ha ka jing lam officer in charge jong ka Sohra police station ba Anthony Kongset rengkat ba ka tim ke jong ki kila traitom ban penitnat ya ka saudong saukun jong ka Sohra police station lingba ki lighting ki bela kring shisha ya ki nong jingok kai perthai bat kumjuru ki bela ai ke jingero na ka banta ka Sohra police station ki bayat bat ki barung ki bami na ka ni ke jaka. Hoi man usnam ngiu ba ka ilaka Saitsohpen rengkat ka Sohra police station ki jupun krek ya ka Christmas bat man pedang buram ya usnam temai man kapon rei ka ba khampela kalong ba menda usnam ahja apusan lanang penitnat cucu ka ba pelong ya ka mensim jongi iwei pa iwei banderham kata ka mensim jing it blai bat bandap da ka jing kemen habangia na ka ni ke jaka.
Kabakam sutna cucu kalong baka ilaka Saitsohpen kala pelong ya ka adaman Christmas kejing rawa ya put atem ha ka ar tarik uno pra hajar rapusan ha ka baki kunun tem na kithan Sohra kila poi benyesim benta ha ka ni kasngi kibakan thup ya ka sorshina bakum juru ya ka kunun tem 𝗟𝗑𝗪𝗧𝗜𝗢 kani kejing le ka ilaka Saitsohpen kala pen kiman cisha ya ki nong song snong jong ka ilaka Saitsohpen bakum juru ya ki marjan markhap jong ka ni ka snong bat kham tam ya ki nong le nong wan bat ki nong jingok kai perthei kibladan benta ha kani ka jan miet jong ka jing ya put ya tem
Aku yang dia ibu tak berwek sekali.